Kayau Pau Adventure and Tourism Association nong na harangkat kasnong dom sokai menta kasi kilapli biang ya kakrem mau tinihang kabudan haulum yau pau hasnong nong na South West Kasil District nak benta kinong jengok kai perthai kibukwa ban leit pikai ban litlung hapo jongkan ya kakrem kabajrong bah ya kani ke jingpli biang nak benta kinong jengok kai perthai lapan berapa ba da tourism officer mau korbat ba LR khar pomtia harangkat kejinon lang kinong yalam jong kasnong dom sokai pat kinong kikam ke bahakmat jong kayau Pau Adventure and Tourism Association nong na haba ai jingkran uba kharpom tia ulapun pau baka jinso komen halo ka jingiyo ban ple biang ya kadi kakrem nak benta kinong jungo kai perthai bat ulo ongru baka tanat jungo kai perthai klap pliang so bhaya baro kinong jungo kai perthai nakaleng bakin wan jurip ya kadi kakrem pa itenan hanrei ulakun tu jur ya kinong wan jungo kai baki dei ban perking ya kikendon belabu da association kenang ba omnum don kanu ka jingkan tho ka jingmen saw hapo kakrem bat kham tam e ban lain nak jingja wasngsi hakawai pat kliang skatri jong kasnong nong na dom sok khai uba kermen ki rija ulai thu bahabai nu jor ki katu ka nisnam balalek no kajingwan jong kinong jong kai perthai hasnong nong na klanang kiu kat banang mi kipor ngim la ban kham da pan paw na ka por si ka por no we usnam ya ki ba Brian hi ba wan ni kjat ne ko ni ban pen itho e kane ya ka jing itnat ju ke me mariang ha ka bangi ni bod ni la ngi chu bodin ya ka e ka ba ki lawan nadu usnam arjar a ma ba ha ki ka la long ka ba phalai bat hadu ba naklen ju ngi so snong gila perto ba ne ulum yo pa ong ba kala deh ka snong jo ki krem mar haus na mar al bagi wan kamot ba kila lejrung hadu khandai spho tuli ki krem badan ha ne ulum yo pa re ilap ba ka ba jrong du ka dei ka ne hi ka mau tniang mar da krem ka jingwan ka jungki ngim tip e na klian jungi ki na so snong te ngoburo me i ban ngi perto na por si ka por mar leng ba ka jingwan jong i bangi satip pat bangi penia je kene bakan long ka jaka jong okai nomor hang ne hulum yo pa jing sha idon sibon ki jaka jong okai amdai tang kene ka krem pada ya ken ye ki ba ki bu pon ban pej ya ka bangla ban pej ye ki india ki don ni ilum na ta ki ksat ki ayu ki ya don bon hi nei koi ka bangi sem jing na kalian jungi ka asion bangin le ya barok khoj nomor ba nakabor barit jongi him parla tingi kermen ba suki mot bangila ban pendap ikine ya baro gi kaba ngi yui bat hagi juga poro kerpat ba ong banakalian jong ki bor ki ba khamhalor nakalian jong sarkar ngi kerpat ba ong ba tem phai khmat lem sia kene ka asosian jongi bangila ban pen urlong ye kene jing anu ke jongi ha kene ka dong ka thai jong ka nongna area hi brokowe lani hadu kasni ke bamta bagi nong jungok kai lani ki bawan pekai ha kani ki area ke jungi kira long sibon ladang ini lujor ha ki por ki balale nyok bat ngilap sibon haba ngi penia ji kumia kini ki kam lani penia ji kini ki kam jungok kai perthai ngilap sibon ni ya ki kam lap nong ki kam jaklia lap nong ki kam pen jaklia kamariang bat kum ta ter nomor kata ngi kum kisnong ngi kerpat ya ki nong wan jungok kai bala dalong kabala bas ngau ha ba pinsim me ke jingit kle dalade yelade wat nombret pathar ke plastik wat nombret pathar ki bilor bat wat nom le jaklia bat kham tam e lam ong ngaken tu kham tam e ki samla kham tam e hakadi kabam bat kum tater wat nom pen kumar lane wat nom kren ye ki tin kham akor khnang ba kani ka jaka ka jungi kanang kiu arsya ha ka kam ju kai perthai namar lada ngimla lada ngi baro ki bawan ha kani ka benta lane ha kani ka jaka ngimla bani simkhia dalade yalade ka mut kala ban pen isaj medno ya kani ka jaka ka jungi namar kata ngaken tu ya ki nongwan ju kai baro ba sngoba ba phini budlem ya ki kendon ka ba ha ka ba ka sinong kala debu ngi na kaliang ka sinong ngim padio ka jingerap ai na kinu ki department jong ka sarkar laj no na knika MRDS ka bangila trehi da ka bormet jong leng ba ki jingerap leng ba ka ni skim namar kata ka daw nga kantu ya ki department ki baper kumba phila bay tingka lani kumba phila juerap ya ki wei ki benta ha ki wei ki snong lani ha ki wei ki jaka na ka benta ka kam jong pertai sngobha phailam ki kmat sia ka ni ka dong ka tan ka jungi ha ka ba lap nong bakani ka dong ka tan ka jungi ro ka de ka wei ka benta
kaban kring ya kinong jo kai pertai la kalong ya kinong Meghalaya lani ki bana India bat ki bana Sabar jo kani ka krem kalong kaba itenat nomor kani ka krem ru kadai kaba sena ki bokot kitin pareng ki ongka sandstone mo formation te kalong ka krem kaba kham phalahi bat kadon bun kilat kelinti hakane ka krem kalong kaba itenat kadon la jong ka jing itenat hakane ka krem kibun ba ki jing o shrong ki ba ngila mensyam hakane ka krem bat ngalalap ru ba hakane krem idon we i kenja mun su ono kenja buktin parang ki ongka fossils mo ki belong tho shrong ki sieng budlum hang tu ngalap tang iwe ken ka hadu mentah kan banga yat lembah tu ka krem kan te kini ki jing o shrong ru kilong i pher kilong la ka jong ka rukom itenat benong ba kidon ki jong ki jing itenat habun ki rukom ke ba ka kani ka memory ang kalasna ha kani ka krem kan bat kani ka krem ka don bun ba kilat ha ka ba ki turesu ki de ben dalet rung sakrem ki de ben dalet bat ki guide umde ben sulaj maroi kum to namarkan long ka ba ma ya ki ba yo ki jalan ti sakrem kata long ka jing kentu ya ki kan bakin wan lang bat ki guide ki ba la pen biang kani ka association nang ni kan te nakaliang jong ka tourism department ni bidang sobhab ya kinu nugi turis ki bawan skani ka jaka tang ba nga kerpat ya ki nongwan jong akai bakin sobhaban bot perking ya ki guidelines ka ba kini ki nong penyat jong kani ka krem ki ai happy shwa ben rum sakrem kumba en kusa ba phimde ben rum merwai sakrem bat haba phirung ru phide ben dabyang gi helmet kita slide kiba nang ni na po ka seng ka ba penyat ya kani ka krem kila ben ai pi te ka dor jong kani ka ben rum sakrem kolong ba kalong sispat ka kalau kuntub lang ya ka bayrung ka bay helmet ka bay taslide bat ka bay yalam lenti namta season light bat season 1 bat nga kerparu ya kinong jong kai perthai habakiwan sini kin burom ya ka mei mariang lani ka kabadon saudong sokun jong ka krem bakin num bret pathar ya ki jing jabo ka ba ki wanra bat kina thaba ki dasbin bakin long ki ba le khoi bat kin long ki ba le donokor ha kane ka jaka bat kidi bengej sneng ru ya ki nong penya khanang ba kanum don kanuno ka jing susi ka banja ha kane ka krem